Subayang kanambar kandai pendu, Nishim kanambar kandai pendu. Aganege Eucharis Bakhuid, Tongin Duai, Nagabenda, Baro Kajingang Nur Jongi, Tongin Angeti, Yaka, Jinglong Na, Jongi, Shao Trai, Bao Nangshundi Pura, Yangi, Kamdame, Haganeka Sngi Trai, Jonga Jinkot Jongoble, Niong Good Shepherd Sunday. Haganeka Sngi, Ni Duai Kerpang, Nagabendaka Jinkot Ka Jongoble, Yaki kon shinrang bad kinde balong girinium balong gilindo pangi duairu nagabenda baro kikina shinrang bad kinde ki badandon hake jimpen kre ya
nagabenta ban long lindo badrinium habun ki seminary habun ki jaka don ki kinna ki badang pule tongin ang IT ki bar shau trai hakane ki Eucharist Bakhuid ba kindupla ban poi shakap tong ka ba ki trang ban poi ni duairo nagabenta iwei paiwei na padang jongi don bun ki kinaru padon ka jing trang ban long lindo ban long rinium pautrayu nang kerku ngenang aitiro ya ki inga sem jongi nagabinda ki kon jongi nagabinda ki himan ki para jongi baro bautrai un kot yangi ban but yawu ban shakri yawu ai ba kane ki Eucharist Bakhuid kalong shisha ka ba seiso ha ka jingim ka jongi ha kerteng upa badukun badumen sim Bakhuid Kajinga ejeng o trai jongi u Jesus Christ Bad kajingi ejeng o blay Lem bad kajingi asalak jeng men siem Bakhuid kin don rengkat bad pi Rengkat bad piru Ko himen ko para Mindagasngi ki jimpule ki kot ki ver ingi vai pai vai ban aiti alade sha u Jesu unangap lambrot babha unong sharai babha baba romangi ngilong kilambro jongu bad ngide ban shash koriawu habangim shash koriawu ngin ngop hakapop bonsin namarba ngila kerlalom ki pasarong ngila set ikish kor jongi ban shash koriawu trai ban kongu yaw trai ban yaid yakelindi jongu ban ngila lepop kaprip yalaki kamajampi Duai hakamen siam jambi nagabinda bahar ki pop ki bangilale bon sin ngila tamsneng ya utrai ya gasur jangu haki inga sem jangi ngila pensosi ya ki kimi ki pa jangi haki inga sem ngila pensosi ya ki himen ki para jangi ya ki bahalor jangi ya ki bayid batoin jangi penginam pan map dakak tin ka terlech ngila lepop daki kemaj jangi ngila lepop daki skor jangi ngila lepop Dagi shindur jangi ngilale pop haka met ka par jangi ngilale pop nginangkar par yaw trai ban map yangi ko trai Jesu ngilong ginom pop ngila pensausi yeme map yangi lemba ka jinglong kinna jinglong samla jinglong longmi longpa ngila pensausi yame map yangi ko Jesu nga perlam ha ublay badon bor baro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibune daki jimperkat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palat janga daki jingle palat janga daki jingle palat bakraw e janga namar kata ngakarpadia kamaria Bakhuid kabayaisa kateisoti yaki angel bad ki rikhoin bad yepi ko himmen ko para banduwai nagabinda janga ha utrai ublay jungi ublay badon borbaro ni seneyangi badendala map eki pop jungi unyalam yangi shaka jingi bam jikut Amen Christo is
duwai. Ngi duwai nagabinda baro ke jingtumu shime jongi. Ngi duwai nagabinda ke diocese Boston ha Amerika. Kadba kinommene uksoit ki alum lang. Ban perlong ya ke convention minin bad mendagasni. Ay ka boro Trai ka penkallam kalon ya ke jingtumu basuniyo jongi baro. Bakin wood ya Jisu, bakin shashkor ya Jisu. Ngi duwai nagabinda ki kun samlah baro. Bakin long shisha ke ba iye shirhem ya Jisu. Koblei ba dan bor ba ro ba im junam to yalam yangi sha ka jingyo benda ha ki jingkemen ka bening knamba ka kin hun lamborot bas ngevrit kan poishata shaba unangap lamborot floor ulaleit hashua da utrai jingi Jesus Kristukun jame uba im ba basen sha renkat bad me ha ka jingyalang kawe jingmen sim Bakhuid ublei junam la junam Amen. Baya undi ujisu yau ba pila sanar pna ublay ulapan long ukan rat par umesaya habagi pajba kila yo sngo ya kani ladungak kadot no jengki pat kila ong hau Petrus pat kiwai pat ki apostol ko para nginle kumnu Petrus ula ong haki to kala ka bamut pat uwai pa uwai napi unyo baptisma haga kerteng ujisu Kris kenang ba undup map ya ki pop jengpi pat pin yok priang ya ke jing ai jung muslim Bakhuid na badai happy ba ublay ulakular pat hagi kun kikti jung pi pat hagi to barok kiba hajengai habarok kiba ublay kenrat jongi ulakot chalati u Petrus ulakren pen i haki pat ulakentu yaki dapun kiktin uong tu pelaj ya lade nakane kapateng benreu kabala sakama pun naki kilangai ya ke kubor jong u bat kilayo baptisma kumta kumbalai hajar ngut kilawan ya seolang hakata kesmi kani keketin ublay Kasam at pulai kan ba luspa kan dai pupra. Kasam at pulai kan ba luspa kan dai pupra.
jimpuli na kachiti kaningkong jong Petrus kandong kebaat kot kebaat peu ter adu atosan ada pisah ya kacing lek beng namar pile ya kabadai kata keng kabapensong Phah khmat blai na kabenta kani lakhot ya pi namar ules ulasya shitom na kabenta jong pi bat ula ino ya kanuksa bapinduk put ya kedinjat jong u om chem las le sniu om lap syukor kasintur jong mi haba ula keren beng ya u om chem keren beng keliang haba ula pensyutom ya u om chem perngem persit henrei ula syalut ha ulai unong bisyar bahok hakamet jong u laba ya kapop jongi hakading pna ba takabayap ya kapop Hindup im hakahok tak jingmong jong u ula penkot ya pi mendo pilalong kum lang brot basakma henrei nabenta pilawan pai sya unong syarai pat unong sumar kiminsim jong pi kani kakrin jong blai Sebayan. Mawkhlam baru Chris tuwani ki bahaneng sebab Chris udon usah makamon Phah Alleluia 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 Trai undon rengkat bat pi Rengkat batiru Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumuya ani Kau ramai kau Trai Ujisu ula ong shisha nga ong hapi uta ubam rung hapo kasem lamborot na jingkang henry ubakiu na kaway pat kalindi uta ubrio ulong unong tu bat unong lute ubrio ubarung na jingkang ulong unong syarai jongki lamborot unangap jingkang upli yau ki lamborot kisngap ya kasur jongu bad ukot yala ki lamborot daka kerteng badu yalam yaki shabar yenda yalam baro shabar yala ki jong uyaid hakamat jongki bad ki lamborot kibud yawu namar kisngautu ya kasur jongu yau mender kin on board henry kin pet iya pet im penban nau namar kim snautu ya kasur jongki mender uji sula pendon kam haki ya kane ka power henry kim snautu ya kata kaba ula keren haki kumda ujisu ula ong biang haki shisha nga ong hapi ngalong ka jingkang jangga seng lamborot baro kibalawan hashua jonga kilong kinong tu bat kinong lute henry kilamborot kim shashko rieki ngalong ka jingkang jaru ba wanrung danga un light im un wanrung
badun mi shabar, badun yo bam, haki daw lang ni. Unong tu uwan tang bantu, ban penyap, ban pendu, ngalawan bakindup yo jingim kabapuram. Ka gospel jangu trai. Ko himen ko para but pikin na bayit baro how try Jesus Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi utray jongun nangop lamborot baba. But ni ong hakafareng Good Shepherd Sunday. Kabamod haganegasngi kabalang baro kawe kaduway nagabinta ka jingkot jongobale. Jingkot kabakumno. Jingkot Shaka jinglong riniam. Jingkot Shaka jinglong lindo. Jingkot Shaka jinglong kristan kibabha Bakhuid. Yangi baro ujisu ukot banlong kikun kibabha. Manla pa iway mangi syong hangne ngidon ka jingkot. Ya pibaro ujisu kot. Ujisu kot iya pi bapindup long kristan ki babha. Bapindup long kikun ki babha. Bapindup long kikun ki bashashkor ya ka jingir jong ujisu. Ujisu iit yangi baro. Ujisu ukuah ban sumari pi baro daga jingid. Bat pide bandon kata ka jingid kaba kerpang ka jangu belai ha ka jingim ka jampi. Manla pa iway ngide bandon kane ka jingid ban syakriya ujisu. Ladang ilepop. Ladangim shashkor yaw trai. Ngilaban bakala lenti. Ngilaban bakala lenti na marbale ngin sa rong siya ki jingkang ki basiniyo. Ngin sa yard siya ki lindi ki basiniyo. Nagataga daw mindakas ngi kabalang ka kot ka wearing iway pa iway banlong ki kun jong utaun nangap lamborot baba. Mano badai nangap lamborot baba badai Jesus Christ. Ladang ngim tre ban kongo ya ujisu haga jingim jongi. Ladang ngis ngau jaitu haga jingim jongi. Ladang ngis tang ban kinran din na ujisu haka ban syakri yawu handa kadon ka jingma haga jingim ka jongi. Kadba pilas ngap nakini ki jimpule. Ngilayo jingmut ayu. Ujisu ukot iyengi iway pa iway ban id yawu. Ban syakri yawu. Ban don lang badu jisu barabor haka jingim ka jongi. Ka jingkot kalong kabakerpang. Jingkot kalong ka jingkot nagabinta ka jinglong kabakhuid. Ka jingkot jongu jisu kalong nagabinta ka jing syakri yawu. Dahil nagataga daw minta kasngi kadbang ilayos no nyaka ka gospel syapang unongap lamborod baba ubak keren hangi kilamborod jongu kishashkor iyawu kilamborod jongu kikongu iyawu nongap lamborod bad ki itu iyawu kaya ka jinglong jongi kristan kadai banlong ka jinglong jongi kristan jinglong jongi kikinna kadai banlong bangi itu iyawu jisu bangi shashkor yaw jisu bangi snautu ya kasur jongu jisu bangi pidiang yaw jisu
bad ngi yait rengkat badu Jisu ha ka jingim ka jongi baro mangi kikinna ngi de bandon ya kane ka jinglong namar mangi baro ngilong ki lamborot ba id yawo nongap lamborot babha badu Jisu ulong nongap lamborot babha jongi ngiyos ngo hakene ka jimpule Jisu laong ngalong ka jingkang kibryu kibam yai lemba ka jingkang kibryu kim treban van rung lemba ka jingkang kilong ginong tu kilong ginong lute kilong ginong shun jogi lamboro kiba van rung lemba ka jingkang badai kilong kibaba minta ngi haben soto hato ngi yai lemba ka jingkang babane ya hato ngi koloi ban kam idiau Jisu hato ngi don kapo jongi ni em ya kata ka jingshir hem ban idiau Jisu larang im don kata ka jingshir hem ban idiau Jisu ngilong gi kinna ngilong gi samla bakwa ban rung lemba ka jingkang kabasiniyo jingkang kabasiniyo jingkang kabapinjot hakane ka juk minin ngala ong ba kadon ka jimmane uksuit ha Boston ha America minta kasni minin ru ki mane uksui kim kwa shuban mane ya Jisu kilong kita ki beryu bajid ya ka jingkang kabasini kilong kita ki beryu barung lemba ke jinglong kabasiniyo lemba ke lindi kabasiniyo bad ki ale ban pensiniyo ya ka perte lese hake jinglong kin na jompi hake jinglong kin samla jompi hake jinglong longupa piru pi bonsin pi persyang ban rung lemba ke lindi lemba ke jingkang ka basiniyo kaba penjot yangi dena kata ka daw Jisuang ngalong ka jingkang badula ong kilambro janga ki itu yanga kilambro janga ki shashkor yanga bad ki kongo yanga minda pi iway pa iway pideban sauto hato ngilong kilamborot ki bakongo yaw Jisu hato ngilong kilamborot ki bayid yaw Jisu hato ngilong ki kun ki bakwa ban shakri yaw Jisu bunsin ngilaban sauto haki yar ki yang jumpi haki kran ki kana jumpi lese pi rung lemba bun ki jingkang ki basiniyo ki kinna hakane ka jukka ba menda ki paid bun ki jingkang ki ba pinjot yaki kalaballong mobile phone kalaballong kano ka program ka basiniyo haka mobile phone kalaballong kano ka program ka basiniyo haka TV haba pi paid kano ka ki program ka basiniyo kaba yalam ipisha ka pop pi jid bandrung lemba ka jingkang ka bajot haba pi peit kano ka dur ka basiniyo ne haba pi peit kano ka video ka basiniyo pi jid bandrung lemba ka jingkang ka basiniyo lada pi jid banbam kano ka jimbam ka basiniyo lada pi jid bandi kano ka jingdi ka basiniyo pirung lemba ka jingkang ka basiniyo jingkang ka ba pinjot Jisu la ong kito ki ba nong tu bat ki nong lute kim rung shu lemba ka jingkang bun ki beryu ki jingtyrwa hapi ya ki jimbang ki basiniyo lese pe ki kinna ne ki kon samla ne longumi pimpad yusno shapangkum kini ki jimbang ki basiniyo lese don drone appadang jumpi ki kinna ki kwaban maadi ki jimbang ki basiniyo lese don appadang jumpi ki kinna babbam kaini lese don ki kinna ki ba kwaban jid ya ki drug lese don ki kinna ki bastamban mad ya ka biri cigarette don ki kinna ki ba kwaban mad ya ka kiad don ki kinna ki ba kwaban le auria haba pingo kongo ya komkene ke jingkwa bikalalong ki kon jong uksuit bikalalong ki kon jong uksuit namar
ki nong tu ki nong lute ki wan rong om de shu ha ka jingkang jong jisu ka jingkang jong jisu kalong ka Bakhuid haba u jisu kot yangi ban rong lemba ka jingkang u jisu ong yangi yaid lemba ka lindi ka baba don bon ki kinamenda kiba di cigarette kiba di duma but kiba le ya ki kam suniyo aba pile kam suniyo pi kalalong ki kuon jong no ki kuon jong no ki kuon jong uksoy nagataga daw pi ki kinabayit pide ben ku siar ba bapin nom ngop hakano kana ka jingtin ju jong uksoy nagataga daw ngalaong sha Amerika minta kasgi kidon gi nommane uksoy bakwa ban yalam bakala buon ngud ki bangait sha ka jimmane uksoy kibriyu kiba kai kun kini kitiar ha kayo kahat kibriyu kiba kai ya ka drug kilong gi nommane uksoy kimju kongu yaw jisu ladash ki shashkor yaw jisu lada ki ko yad ya ka lindi ya ka jingkang jongu jisu balong nongap lambarot kinum treshu ban kai drug kinom treshu kai kiat kinom treshu ban kai kano ka kam suniu henre na marba kila yino yaw jisu kistang ban kai drug bat ki terwa e ki kinna ngayus ngo don ki school ki kinna ki bangat ha ka jingti drug ki bri ki wan ban terwa haki kadba ki bu ya ka dukan barit sharud school ki diru ya ki drug haki kinna buon ki kinna ki ngop don ro buon ki kinna ki wanra ya ka cigarette ya ka biri ya ka duma shaka school ba ki terwa ki para kinna lada pelong kum kine ki kinna pelong ki kun jong uksoy pimdeshu kun jong jisu unongap lamborot baba unong sharai baba pideban kusia nakik suit saudong jompi pideban kusia nakik kam siniyu buon ki kinna kile kam siniyu minda buon ki kinna balului ki ngop haki kam siniyu minda buon ki longome longpa ki ngop haka kam siniyu minda don buon ki longome longpa ki bakalat yaka jingkang baba pinban ki wad ya ki jingkang ke ba penchot yaki ba ki ingasem kane ka long ka jimma jong kane ka juk nagata ka daw jisu la ong ngalong ka jingkang ngalong nangap lamborot baba ban ngi baro ngilong ki lamborot mangi iway pa iway ngidong lamborot ngi ki lamborot ngimtip kaya ka lindi baba ngi ki lamborot ngimtip kaya ka rukam im baba ba day nakabinda kane ka daw ngideban id yaw jisu habangi duway rosary habangi chimmenda mas Bakhuid habangi mane yaw jisu aka sacrament ngin sanang light luid naka bor jong uksoy lese labandon napadeng jompi ki kinna pat ke samla mat ki longme longpa pedon bol jait ki jingsiniu kumno ngilaban light luid na ki kamsiniu kade lempa ka jingkongu pat ka jingshash kor yaw jisu ha ka jingim ka jangi kade lempa ka jingkongu yaw jisu ha ka jingim jangi kade lempa ka jingduwai ngilaban penchot ya born jait ki jingma kabadon ha ka jingim ka jangi lada ngim tre ban kongu yaw jisu ngin sangop ban ngin sangat ha ka jingsiniu ngin sangat ha ka jingma ha ka jingim jangi ko himen ko para hakane ka por Eucharist Bakhuid pideban 180 ya ka jingim jongi pideban 180 ya ka jingta Lord jampi haw jisu but pideban nong yaw jisu melong unongap lamborot baba melong unongap lamborot baba bad ngalo ulamborot ngadon kam ya ka jingir jame ngap lepop ngalesiniu ha ka jingim jonga ngamju kongu yame kumbang adeban kongu bun sin ngalalom bajaitu don bun ki kinna ki bajaitu kamdam lele hangne ha Mawkhlam man gasngi ngidon ga jingduwai man gasngi ngidon ga jimmane sacrament
Napadeng jombi katnongut kikina kiba pelut ya kapor banwan shimmenda ya kajimane sakramen man kasngi ujisu terwa ya lade ban mane ya ujisu man kasngi ngidon galad ban duwai man kasngi ngidon galad ban shimmenda mas Bakhuid manu banai ngidon ka convention katnongut kikina kiba syong hangne ki pelut ya kapor jombi banwan ngap ya ka tino Trai banduai guna pedeng jambi pepelut kaya kapor rengkat bagi kam siniyo guna pedeng jambi pepelut ya kapor jambi ban peit ya ke TV bagi film bagi video parosisni genre pimju pelut ya kapor banduai haki por shuti pilai shankeleng genre pimju don ke jingkwa ban wansha ujisu habaki parlog jambi ki penshoy api pikoloi ban kongu yaki ban iya ka sur jangu jisu bad bun ki kinna hakane ka juk ki penjot yala deh ki penjot ya ka jingim jangi bad ki im ya ka jingim ka basidio minda ka perip yala ki kemajambi duai hau jisu unangap lambarot baba bab undu persad mensiam yapi ballong ubakongu ballong kabakongu ban id ban syakri ya ujisu haka jingim jambi lesila bandana pedeng jambi yaki kilonggomi longgopa kikon samla bat cindra badon hapadeng babun jait ki jinge IT yaki jinge jambi namaru jisu ulang nongap lambaro jambi ong ya ujisu jisu ngala im yaka jingim kabasiniyo ngalam lin ban di duma ngalam lin ban di kian ngalam lin ban di drang ngalam lin ban di kanja bad ngalas ngautu ngadon haga jimma ngam shimla shashkor yame ngam shimla kongo yame ngam shimla yai rengkat bad me melong ka jingkang jang ka jingkui yarap yangi ban im ya ka jingim ka Bakhuid melawan banai jingim ka jingim ka bapura bangandup krekot bangandup puleba bangandup duaiba bangandup imba bangandup pinte pinba yaki hingga semjanga bangandup kongo buram yaki bahalor bangandup id yakabalang yarap yang ngajisu balong kikun kiba id yame kiba kongo me hakajingim jangi enyaro ya Trai Jesus Christ Amen. yang laispa nrepue laispa nrepue Jongi
ko himen ko para hakan egas ni hakabang ikin mau yau Jesu unangap lambarot baba nginamwanra ya bahor ke jing tumu jangi kam kerpang nagabinta ke jing khot ke jango bale yaki kon chinrang bat kinte shaka jinglong riniam shaka jinglong lingdo ai ba ke jing duai baro kabang ipelong minda kalong kabaseiso hakamato Trai Nagmentok pa Bakhuid jingi Bishop jingi Gilindo biki katekis pakat kum kanuk sa Chris unang syarai babha jingi pakinduk temu tang mat ben bahai ya kakanhun lang brod kum ka kamera ban kum jongki ha ke jing im ni kerpa de me ko Trai ni kerpa dia me ko Trai Nakmentak kani kerampe Kristan jingi ba utrai undur kurkuyangi Daka Bakhod ia kikun bakan saitam jungi ban longki nong syaraya ki kinhun lang brojong ungi kerpa de me ko Trai ni kerpa dia me ko Trai nakabenta kena seminari jongi panginduk reno naga singmut bat kacing yaga dunu jongi yaki baro kabala ban khanglat yaki ban poi syaka cinglong lingdro lembau Chris kum kacing khang kepada me ko Trai ni kerpa dia me ko Trai Nakabenta kilingdo jongi baro padagaba ya senda spak bat u Chris hakajing duai katakan yalam yaki ban stang ya kanu kajing Trai man kasngi ban syakri u dagajing tumu basngur nadong syadong ni kerpa de me ko Trai ni kerpa dia me ko Trai Nakabenta ki breu baro bakindup yo i bau Chris ulong kajing khang syaka kenhun lang brod jungu hakaperthai bat syaka buram jungu hapeneng ni kerpa de me ko Trai ni kerpa dia me ko Trai ko pangi roya me ba mala ai hangi ka jingkang dau kon jame u Jesu bangin wan shame to rikop yangi kilambrot bat kinong sharai ban yaines kem haga jingir jame bad ha ka kam ba ulapen kam di hangi ma o ba em bad basan shar bad me jinom la jinom amen lai spa nderkusa lai spa nderkusa
ya duai ko kimen ko para baga jingkenia janga ba jampi kallang ka bapriang khun ha ublei upa badan bor barom to try piding jingkenya ti jompi naga jingro ka buram teng tu jingtoyangi pada balang ku chu barok away to ai ngi karpat ko trai bangin shem jingkamen barabor hagini ki jingmaya paska kanamba ka jimpente mai kaba yai tre kam hangi kalong ka dao jang ka jingkamen ba klem kut jangi da u kris utrai jangim Amen. Utrai undon rengka bat pim rengkat bat hiro to kentiu yala ke donot ikan ki shao try tonginai ya utrai ublei jangim Kasyong hok bat kadai. dashisha kalong ka bashong hok bat ka badai kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi haki por baro banyero yame ko kinrat henre kamdam hagene ka por banyero pindon buram shushu yame Naba yawu kris ukon lambarat paska jangi lakinia. Namar habala pindu ya kabarim la tau temai ya kaparte kabala jot lapra. Badia ke jingim jangi la pinbha biang hawu kris. Namar kata habala dap mia da ke jinggamen paska kaparte baro kawe karisa da ke jingi ro yeme. Ki bor beneng ru bat ki kinhun angel kirwai lang ya ke jingruai jang kaburam jame. But keep yap pen bana kalem sange. Mangingi pendait kakati kat shabangi don ngi duai daga chingri balai minda hau jisu duai ha umen siem Bakhuid kamdame ha kenega ayam jung umen siem Bakhuid kat bangi pen kare naga minda ka Sngi boram Pentecost inang duai pau trai un pen sulayangi bangi long shishaki lang borot ki babha bakongu yawunang sharai babha Duai hagadonu jambi bapindup iyo yaga jingkot ka jangubale bangindup iyo yaga jingit ka jangubale haga jingim ka jangi ayu Jesu nampen sulayangi da umen siem Bakhuid hagane kelima da shisha melong Bakhuid ko Trai katemei jang ka jingkoid barom Namar katangi karpadiame to pen kuit pen kantang yakini ki jingtyrwa jangi da ka Phah ya umen siem jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakasnam jango Trai jangi u Jesu Christ Haka por baladino yawu bad dala ka mons ngobha
ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka ba aingu ya me ula kedia ya wu badula ai halake senran u ong to shim bato bam na ka ne pi barra namar ka ne ka long ka med janga ya ka bayanaiti na ka benda jumpi Hakaju karuka mendala la yabam ula shim ya kakuri bada ka ba aingo biang yame ula ayaka hala ke senran u ong to shim bato dina kane pi barra namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam jikut ya ka bayan pen mi naka benda jambi ba naka benda ki babun naka benda ka jimap ki pop tole ya kane ban ken mau ya ngam kosnam bakardor jango kris to pen kud yangi pen kud ya men siam hadim pen kud pen koi pen kia yangi ya da yangi nau baman Kajimaya jong kajinge Kata sin bangi babdune upu Bangi dina kane kakuri Iben knar kajiyap jong miko trai namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia ba ka jimi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi ra ai ngwai dem namar mela new yangi ki babit ben yang hakamat jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngilong ki bala penyatale ka vei da umen siyam Bakhuid token mau ko Trai kabalang jamme kabala priyang hasatala ka partay bato penjana ya ka ha ka jingir rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi u bilbat marwain u bishop jangi bad baro ki lingdo bad ki riniyam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bala yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pat badia baro ki bala kalat no ha ka jingi sene jamme top diang ya ki shaka jing shai ka koma jamme to yisne yangi barong ni karpad yame barengkat bat kamari ya teisoti Bakhuid ka kami jang pale u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baro ki rikoid ke bela pensna ba yame pateng la pateng ngilong ki babit ben ya ben dalem ha ka jingim bam jikut bat bangin ya ra bat pendon buram yame da ukun jamme O Jesus Christ. Jau lembadu badhau kallang hame uble upa badan bo hake jingelang kawe jungumen sim Bakhuid barok buram bad ka jingyaro Junom la junom. Amen. Ngin rai ka kti jangi bad ngi tuai da ka jingai da ka ba IT ya baro ki nommane uksui satala ka parte kam dame ha Boston kiba mane bad pen pelong ya ka satanic convention ayu Trai jisu ba un pen bra ya ki kumba ublai wala pen bra bad pen ya per jingmut
ia baro ki balate ia umot baben ai ka boro trai na van kiar halo chungi baro minda bakindup snokul mare kaktin pat kinum snoto ive pat bakin wan pai sha utrai ban snap iabu induai na gabinda ki kon samla chungi induai na gabinda baro ki bapang ki beshitam bakin ang yamad ya ka bor induai na gabinda ki kon ki bamlin ya ka biri cigarette duma kia drug ganja bat ki kamsuni baro bakin kela ka bamut kopa jangim ba bening kalong ka bakui ka katseng jame kan wan ka ima jame kalong ka mon jame hakin daw kumbaha bening to ay ni menda ka jimbam jami ka bahala kasi ba to map yani kring khang jami kumbang ni rungi map ya ka beles niu yani ba dua telam yani syaga jimpan shoy kan rai to light yani na ka basini top light yani ngi karpat ko trai na ka jing suniu barra haga jing spoon jamme tai jing so jing sign haga sngi jangi kanamba daga jing yarap ka jing sene jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jing dana ka jing jinjar barra kat bangi dangap ke melendi ya ka jing garmen Bakhuid bat ka jing wan pa jang nong penim jangi o Jesu Christ Namar kachume kalong kihima kachume kabor kaburom chunom lai chunom ko trai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jing e janga balang jamme badha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jing ya tale ka we katkom ga mon jamme mame uba im bado basensha junom la junom Amen ka jing suk trai Kandon barabo rengka bat pim Ringkat bakiru dap daga jinge do trai tongin yai ngo mark Hakumi ukon lambro janga balai Hakumi ubaket no akapop janga parte Suketo ke bala kot shaga jingkawai janga ukon lambrot ukon rat ngamlong kosong hok man rom ko ka yeng chunga ratio ang tana ka tien ka man sim chunga sakya hi Nomor arspa lai Imani ya mitra
sparkle. Isnungo yame, ngiro yame, imani yame, namarba, mela kot mela wearingi, shagajingi, lembagane ka communion Bakhuid, mela penkadangya ka dono jangi ka mensiya. Yesu, agane ka Sngi buram, jangan nangap lambaron baba, nang sharai baba. Agane ka Sngi buram, jang baro ka jingkot ka jame. Niai ko Yesu, ya baro ki kon ki badan hapadenga, chimpen kare balong lindo bakiriniam. Idwairu bannikar aikiru yaki kinna, shinrang bat kinde, ki badan ka jingtrang ban bodiame. Yesu, kot bat jid yaki kon jame baro, ban long ki shakri bajanai, ban penbriang yaki kugor jame, bangindon bon ki lindo, bangindon bon ki riniam. Aga balang barokawe Yesu karko kardo ya upaba ko jangi ya ki kajina le ki bishami ki linda soble ke bare ke sister jangi karko kardo ya ki bashakri ya ka balang ko jame aga binda bape karko kardo ya bare ki kon ki bashimanda agane ke yukirish bako inmenda agane ya jinga ke jingar ko halo jangi karko kardo ya ki bapan ki bashitam karko kardo ya bahar ke kon ke bajingai ke basakma Yesu niai ke karpa mame hagane kalipma ya bahar ke priyo ha Boston ya bahar ke nomane uksoi di bayalum lang ban mane ya me ya uksoi Yesu penbrano penkala bat penkol mare ke tin ke le jangi bagindo paisha me ko Yesu ai bagin long ke mane tang ya me ko Yesu haga jingem jangi or hallelujah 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 Yesu penkol ma jingod ya baroki nomane uksoi giba perlang ya kata convention jangi saitan ai bagen nangkol margin god menda daga bor jangi ne ki ukirish bakoi but baroki jingdo ai kaba ki kilindo ba ki repight ba ki perlang menda hallelujah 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 Yesu hallelujah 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 ye roya me ko Yesu ni mane me ko Yesu ai bor ngi Yesu ben koi ben kia ngi ko Yesu karko ya kene kinna karko ya kene kon samla karko ya ke longo pa baro hallelujah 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 Yesu to nginnia duwai
Topet ia it ia ka kinhon lambaro jome konangap lamborot babah bartos ngobha ban pensa haki penta pelang bani junam ia ke lambaro ki ba melas yuspa dagas namba kardor jongukun jome uba im bat sensha junam la junam Amen. Utrai undon rengkat bat pim Ringkat berkiru. ngu ia ka kli jambi karpahad ia ka jingkarku na utrai to ublei uba da ka jimmi pa jongu kun bala kamar we jongu ulam mon banai khapi ia ka jinga e jang ka jing sis pa bar ka jing kam kun unai khapi ia ka jing kamen da ka jingkarku jongu Amen. to uta uba lamba ka kam jing sis pa jongu Pelayo pediang ya ka jinga e jang ka jing lai luit bam jikut. Unai api ka benda ha ka nong pateng bam jikut. Amen. Bato mapi ke bela mi pad lupa badu ha ka baptisma lemba ka jingai ke ba im hot im sot ha ka ne ka perte. Pinyai long ka we badu ha ka ying shong ne ha beneng. Amen. Pat ka jingker ko jongo belai ba don bor baro upa badu kon badu men sem Bakhuid kan hiar hapi. Berkan sa bat pi junom Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jango trai da ka jingim ka jompi haleluya haleluya Ngis ngongu yau blei. Haleluya. Haleluya. Navar shispa iwe. Shispa iwe. Sim Bakhuid, Balalong Bamaningkong, Jumata Barabor, Junam Lai Junam, Amen. And you try Jesus Christ. Junam lai junam. Amen. Mi jai jai kena dem sekmat jaduan